da ka thong ban pli lat ikinong rep ka Nongsten Social Service Society ha ka sisajan ka lapan long da ka yo karpang na banta kinong rep chu ki khatsau tili kisnong ka jingthmu jong ka ne ka yo nong rep ka long ban kan tie ki pai ba nong rep jong ka dong ka thain ba kin la ban pmi sibun ki jaj so ba bon jai ha ka ba kini ki jaj chur kin dei ki tu ki baklem dawai ha kanik si la yo ru ya ka jingkran na ka kongpali sha ding do district horticulture nangta no program manager jong ka Nongsten Social Service Society bat kumju no Farah George Jaran director ka Nongsten Social Service Society indigenous vegetable. Di habang ikran siya ka ni ka indigenous vegetable. Kadek kabambut ba kijing thong jong nihi. Kijing thong jong nihi kibami na siya nihi na siya jala jong ni. Kibala adap na dukin men bahandai. Kunta kan ni kajing indigenous kamat kalong kunta kan. Di hangit skem ba fi kamete baham fi jurab juriang yo kaya rap ya local market jongi kani kayo jongi hi mo long ngila ban lok mo ong i menteri mentan bangila ban di shabaru lada fi bu ekisimbai edifila ban supply shawai ru mentang hani hajla jongi lada long bun mentati bun ni lepan sembai ben ki department mo nakini ki sembai hybrid ni yo be ki sembai hybrid fin thum ki sembai hybrid ka nu e fin yo thum umi bha man ka snem pada fin la hi ban bu sembai man ka snem do tu hi namar de hybrid pyap shim kalishim fida bu ru numbi bha hadin habuat chur ki bam hi ki chur jungi hi ba nashani shajla mo de da oda krach kita ki long ki jamar do ki jaut kini ki jaran kini ki jatira ki jalem ki sokya bat sokya kini ki bat ni bru jajau athai fiat hi rawa fia nidam kam haban yumo ban sumar banyada ya kini ki jachur namar kini ki jachur kide ki chur ki basuk ha ban rap kide ki chur ki ba fishu yo hitam untu ndai ki chur ki ba fida hab dan treshidom nong kum kitu ki weki chur kum ki kubi ki you te fiat trechi tam ban thong ndeki ki chur ki bami ki bladon pa ha po jla juni te ni dei ban sumar ban ya da bha kini ki chur mo kini ki culture juni mo ki tun rai juni na du mahinda nimdan kan ban khit kini ki chur na shawei shabar ni yo hi naka jala jungi hi bat la long kumbangi arab yaki nong rep jungi hi lada fis mat ban rep kini ki chur la long kumba fi arab yaki traish nong le jong la ni nong fi arab yaki bri jungi hi lada fi di mar ubashabar kun so saw la ni ubi mo ba wan na shabar along kumba fi da siu ka pisaru fi aish teng yaki henry lada fi thung kini ki chur hi la long kumba fi arab yakashnong la jong fi arab pen ya yakashnong la jong no kani Nongsten Social Service Society kani kawai na ki society kabadai pet hapo Nongsten diocese mo kabadai ni lasdang na 2000 nyau te hadu manta ni lasdang bantrekam hapo west but southwest te shanish southwest ni don art ki project kata kadai ka line project but kani ka farm north east project kani ka farm north east project kadai kawai na ki project hakaba kadai pet ka Caritas India but kani ka Caritas India kadai kawai ka social wing mo
jong ki seng Catholic mo ki badai lapo Delhi te kani ka farm is kani facilitating agriculture regeneration measures hakaba kadon ya kani ka thom ba kani ka project mo ka pe bat ka khmi na ka banta kini kinongrap hakaba nikwa ban penpai kan ya kita kinongrap jumi baki penpai biang sakatu karu komrap tenrai ka ba mensua nama habangi pit menta karu komrap kalong ba kumbala ong I ofisa menemo napo horti ba ki babun kalong chemical nane kita ba ki penbi ya ki sembai ru kini ki balong hybrid kai handrai kani ka farm rap is ka kentu kan pham ya kinong rap ba ki dei ban rap ya kata ka ru kom rap tenrai ka ba ong ba klam pendon kam dawai kai te ya ka ba menta ka mot kani ka farm rap is ka sedang bantri kam menta kumbala ong icha person menemo la shi snam duna te kan ya hadu lai snam te kan pet ya kini kisnong na ki khatsau kli kisnong ka bade hapo ki thain mau thong na ta bat kini kiram blang te kadon ya kani ka thong bang ki kwa ban promote na ne ban kentu kan pham ya kini kinong rap jungi kan bakin pan phai biang ya kata karkom rap tan rai ka ba ong klam ai dawai bat ni kwa ban promote na ne ban penslut bai kini kinong rap jungi kin ri la lekin sumare kita ki sambai ki bambi na la ki jong ki jaka omba yin penbi da ki ki sambai balong ngin ai dawai mo kumba ong handai ki ki sambai ki bangi dabu ni dari ni sumar hi na la ka jong ka shnong la ne la ki jong ki rempei bo yin mo matrai ublei ula kurku shibun kari khasi jongi ni bon jat ki jat ki jhor ki bami ki jamardo ki jaut ki jatira par kini ki jat jhor ki babon ki te kar khat mek ka jongi om baki pantran larang phai ki temen ki pamen jongi ki meimen jongi menchwa kim da ju yo pangkulmar par ki shat ki klan ki imslam namar baki bam ki jat jing bam ki batte ki jhor khlaw ki babon jat ki shriu ki pan karu ki pan dieng bat kini khamtam ki khulung le ki don kam phai ka calcium ban ki ing ki jongi tingi dei ban pislur ki nong rap jungi ban rap ha kini ki jing rap ki ba nila ban rap ha kan ki jaka jongi bat nim don kam hi ban up sambai na ki we jaka jingbam ki jongi ki ba mi hi hangne bun sen ni ki nong rap wat nga ru ngam nim ju khen ko re kini ki jat jhor ki jongi bun sen ni apet ong in thit ubi ba wan nasor thit so sa ru wan nasor re tong in long tin dit ben reu no menta bangin phai se kini ki jai chhu ki jongi ba hu pa hai bangim ta don kam than banda sumar hai ki jamar do ki jaut ki jatira u phanding u ki adon pa ka dika jela ka jongi ngi ban sumar ban yoko re ki bat ya ki long ki ba suk ban sumar amde ba long kung ki we ki jat jing